To hakene ga porpan nga ai kublai biang ifi ki baju snap bat ki baju sutnat ye ga ban shashkwar ye ga khtin ga job Blei hagar kom ga company but hagane ga tayo nga klemla ban pinmi men hagane ga sngi witness di but kadawa day na mga don shibun ki kam ki mga hapan ye be dang step tenga klemla stia ban na recording hagane ga voice message ka ba men hagane ga witness di ta ay ngu Blei ba man tagisngi Friday gani gani gisngi ga bang yo lat e ga ban pinmi biang ye gani ga jingkran but ngani ay kran ngani ay pinmi ini ga jingkran kumba kilong malaga por license shite yo ngala kran ha ga jinga day bat ga jing Khot ga jo Blei ye ki khat argut ki apostle but nakini nga kwa ru ban rap ye ki katu ga ne ki ba si gi dona pedeng ga jaka ga bakimla ye ga ban yo jing hikai khambon haga jingi day bat kineki apostle nama dan shibon ki bakwa ban tip dan shibon ki bakli na ngaru nakataga daw ka penongi nga bangan ay daga jingi kai kabakat bala mdadai kababnia adu katan ray kat kum ki jing tip ki banga dan kendiat kensaj yaga jingmut bat yaga jing tip aga jingi day bat kini ki sunran ki jong Jesus Christ tinga kwa haga ni gapori kabangan pen fi na gani ga Bible ya ka jing Khot ke jong ujisu ya kini ki apostol bad kumanga la deb ong baleng keren ni gani namar haga jing pule Bible jonga ngayo baga jing jiet lani ga jing Khot ya ki apostol barok khadar ngut kam dei ka bo jisu bakla hare ga dei ga bo jiet lala ga jong ka jing Khot lala ga jong ka jing long lala ga jong ka jing mut but lala ga jong ka jing kom im jongki Knang ba un pensyai syangi ki long dien ki ban sa syakri yo Blei ba baro ki jing syakri Blei jingi hagani ko pertai ki brio jong Blei ngi don hakaway na ki karakter lani na ki jing long jong ni ki khat angot day na kita daw nga kwa ngan kren shuai kini ki khat angot mana din nang tanda nga ladep ngan sa pensyai ya ga jing long jong kini bat ngin siya pet ka iga jingkar khu ka bangiyo na kiniki apostol baro kharangot timenta ka sngi ngin let shawni wa apostol ngan puli biang ye ka gospel ga jong Lucas kalanang ka bahenriyo ka day ka nongrim ka bangiyo shim terter ya giniki senran ka Bible ka ong ha kalanang ka bahenriyo ka dakhat ka bakhat arter ter ka ong kala jaru ha kita gisngi ba ula let no shawlom ban duwai ula saru baro shimet aga jing duwai ho Blei dalami gisngiti ula Khot igi senran jong u naki ula jit khadar ngut igi taru ula Khot apostol yo Simon yo bala kerteng u Petrus bat yo Andrew para jong u yo Jacob bat yo Yohanes yo Philip yo Bartholomew yo Matthias yo Thomas yo Jacob u kon Alphaeus bat yo Simon yo bala senu ba Shirham yo Judah para Jacob bat yo Judas Iscariot u balong ru unong di no yo Jesus Christ but ngila ya keren katugan ni ngam ong baro ya uwe ni sunran ki bakhama khamat tau di Petrus ngila ya keren ni Andrew ngila ya keren katugan ni yo Jacob but minta gesngi ngan keren siapa ke jing Khot ke jong Blei yo ni sunran u bekerteng u Yohanes si ude uwe ni sunran ki ba ngidon kaman sngot ho ba na mau new sunran nganut banong kendiat haga jing shem jonga banga pude Bible mau new sunran udai ubaham kerpang haga Bible ngaju sngot nat yo new sunran haga jing pude Bible jonga ngam ong ba yeki we ngam sngot nat rei uni udai ubanga kham pele jingmut naki jing tho jong u naki jing im jong u naka jing long jong uru na baro ki sunran ngayo iu neu de way na ki sunran ki balong ka jing shai ka bakraw ha ka jing de bat ka jing shakri Blei u Yohanes udan ka kerteng ka ba sngotanat
Kakriteng Yohanes, kabangiyo aga ktin English John, isi aga ktin Hebrew ki o Yohana. Uniu Yohanes, ubangi ong mangi daga ktin kasi, kajingmot Yohanes kamot ublay ubasubun ubabaha. God is gracious. Ublay ubasubun ubabaha ngan siya ong bigumta. Kataga daga jingmot Yohanes. Yohanes kamot ublay ubabaha ubasubun. But kajingmut jang u kadai shisha kumtaro. Unu beri ula im ke jing im ke babaha. Ula im ke jing im ke bakeluat. Ke jing im ke basbun. Ula long usunran ubakam kodor naki karangot. Tapi pet bahaya unu beri hadian bau jisu khot ya ukum usunran. Tapi pet bahaya uni usunran kat kum naga gospel ke jauh Yohanes. Kalau nang ke beningkong ke khot ke balai fusan. Tangan syupuri ke angkum ni, hakabala syaipat u Yohanes, udang yang bat arngut negi senran jauh. Dia bau lakhmi syanya u jisu kat bau yad, u ang lakhmi u kun lang berat jauh Blei. Fi uni u Yohanes, da fi pet bah, u bekeren hang ni, kekeren syapang u Yohanes nang penbaptis. But ukren syapang uni u Yohanes, u senran jauh Jesus Christ. Lada pin pulih bahaya gani galenong, pin sayo bau ni hagajing shisha nengkong uday babuat lani usenran, jong Yohanes na open baptis. Uday usenran jong Yohanes hagajing shisha. Yohanes na open baptis. But hadian nang ta lapin itho yu usho Jisu, but ukelalong no usenran jong Jesus Christ. Tangi ni pulih lut ya gani galenong. Nadu lenong kaba ya gani lenong kaba ningkong rekat balai pusan ka ongkum ni haga bala syaipat u Yohanes udang yang bat arngut negi senran jong u tia bau dang kmi syanya u Jisu kat bau ya u ang kmi u kun lang berat jong Blei kita arngut ki senran kila yo sngau yu bau kuren ba kila bot yu Jisu bau lepai la yu iki ba ki bot u ang ki piawat yu kiti kila tho ko rabi kabalong bala batai kunong hikai hangno mesyong u ang ki alete pin sayo Tikila let bagi i hang no syong bat kila sa lembat u hagata gesngi. Tikala long hamar ka Henry sipa buje. U Andrew u parau Simon Petrus ulong uway na gitu ki arngot ki bayo sngaw na Yohanes bat kila yabot u. Uni syam ning kong yo parau jong u hiu Simon balu ang u ngila syam yo Messiah kabalang habala batay u Chris. Ulawanru siya yo ulawanru walamru ya u hau Jisu ta bawla kmisanya u laang melang Simon u Khon u Jona an Khot ya meu kefas kabalang habala batay u mau. Pinapet hang ni ya gani galanong kamot uni u senran uday u bala penitho yu u da la penitho siya Jisu ya kini ya uni u senran u Andrew la penitho ulang way na kita ka angon iba yo sngaw na Yohanes bagi la bot yo bar nga kwa bangan shipni fi ye gane ge jinglong go jong no brio khamboni ke dai ga banga khamsngo tanat bangan kren no brio da dai ye ka ban ye kren shipang kini gi jing ulong kum no dan chano le chano nga kwa bangan shipni fi ba nganya lam khambon ye ka jinglong jong no brio shaga bagan jamin se ke kam go butrai kini gi dai ki khon jong sibedi para jong Jacob u khon jong sibedi ki dai ki bana po Capernaum but ki shong ga jin sha bedside ang magi he ki sana Capernaum but nga kwa nga nang fika kam jong ki ga dai ki nong tong do kha rei kawai ka ba khams ngot nat eu no brio uni Yohanes udai u senran uba jantam yu Jesus Christ. Kata kadai ka papenengo yang nga bau new senran uday ubajantam yu Jisu. Layo iyo new senran ba udan hajan jauh Jisu. Kat kum gijing tho lelengi yo i ba la tho ba unusyong bamru usyong shania aga shadam jauh Jesus Christ. But nda pipet ba
Pilap yo new senran uday ubadan hajan jong Jesus Christ. But piyo ga jing tho ga jong no brio. Bau tho ye gine kiktien. Tangi ni puli na ga gospel ga jong Yanis kal nang ga bakhat kandai. Na ga khot ga bar fusan. Te la yang hajan ka ta ga ding fna jong Jisu ka kmejo ka para ka kmejo ka Mary ka tengah jong Clophas ka Mary ka nang Magdalene. Nama kata bau Jisu la yo la kme bat yo tau senran yo bau ju bau yang hajan. Wang halaga kme ko ka brio kme ya lau kon. Hadin kata wang hau tau senran kme ya laga kme. Naduk kata gapor tiu tau senran ula shim ya ka shaka yeng jauhi. Fi unil senran uba yang hado ki kijat jang geding fna ga jang Jesus Christ. Haka jing pule Bible jang ngalap hi bau de Uyanis. Uyanis udan hak kijat jang geding fna ubot klem shep tiang. Ya ki sipai Roma to pa Petrus ulen ki pergi senran ki lej no u Judas uladi bat ula yap ula no yap nang ta de berkhat ki la i umarwai Henry tang kini ki ken thei bat u Yohanes u senran u bejantam jong Jisu ki bat yang hadu ba undut kut mense tiga de ta ka bangakwa bangan kham keren ha gani por na ga jing em jong new brio ngaju sotnat abang perkhat yo new Yohanes kaya ba penlong yo new Yanis balay ba uni uklem tiang bat uklem le ranya ka ban buat yo Jisu hadu ka bakut haka jing yo i jonga kadai baga Bible ko ong usenran ubau Jisu mau tau senran yo baju iet bau yang ajan fi ka jingi kai ka banga kwangan peni finang ni kadai ka bakrau ba Pi namar kajing iet kabaudan shisha yo trai. Uklem shepting wadi kajing yap, wadi kajing shakren ben, wadi kajing persha jangki shipai ro, u Petras ujingai no Blei. Ki weipat ki jano, ki don ki belen, ki don ki ba pet jingai no, ki klem nuot buat na jan. Henry Uyanis ubot adu jan namar udan kajing iet ki shisha yo Jesus Christ kini ki kan thairu kini ka Mary ka kami ka tengah jong Clophas ka Mary ka no Magdalene kini ru ki klem tiang ki yang ka Mary ka kami jong uru ka klem tiang namar ka kami ka iet ilo Khot kini arngot ki wepa ki Mary ru ki degi bala mat ya ka kamba no Jesus Christ kila iet yu daga danot bara baru Yohanes su bala yo mat ya ka jing Khot ka jong Jisu ka kerpang udah buju shong shania shadem ka jong turai fi nda haba ka jing it ka dana pedeng ka be ya ka jing shepteng uni hi Yohanes bu tho ya ka ta ka uni usenrano bo ong ka shiti ka jang o bu tho adien u tho ya ka shiti ka bening kong Yohanes no saud khat ka khat pra bo ong mjudan jing shepteng ha ka jing it nama ka jing it ka bejanai ka be no shijinga ya ka jing shepteng fi yu i ne amba kani ka jinglong ka jong new sunran ka wan rai ka jing hikai ka bakrao ka jing yai ne hadu ka bakut ban buat yo Jisu ka dai bi tang da ka ni ka jinglong ka badana Yohanes Pinum la ba yai ne namar ba fi biang jing hikai pinum la ba yai ne namar ba don ba shupun slur sa ya fi pinum la ba yai ne namar ba Blei le kamba fi yo jingir ku pinum la ba yai ne namar ba fi bat e ka kamu Blei ka ba kama khamat pinum la ba yai ne namar ki e ki ba fi yang saudang ka jing yai ne ba fin bot yo Jisu do ba kod ka dai ba fi yo nau ni sunran namau ni sunran ude ba iet yu tra ba ka jing iet ka penlong yo ba umtre setia ban pet jingai no Jesus Christ. Hi kade ke jingi kai ke besut na ba na pi pule bahaya ke Khot ke bar pun riu jong ya ne sul nang ko khat kan dai tang ni pule biang ngan pule ne gal nang ko khat kan dai Khot bar pun ko ong na mar ka ta ha bo Jisu la yo i la ke keme bat yo to sunran yo bo ju i bo yang jar u ong ha ke keme ko ka brio ong ye ke keme la jong ko ka brio ha kemi elo kon
Hadin kita ula ang hau tau sunran. Hakimi ialah ke kami. Nadu kita ke pol tau sunran bersyami kash ke yeng jauh hi. Hakimi ki kintian ladangan syukuran baik kena ke jengkai. Fi ujisu uklem IT ya ke Mary. Hakibrio ke baklem i. U IT haga Mary ya kibrio ki ba i. Kapan pawang ni bau jisu utip. Uang yo yanis kani kani kemeja me namar uang ni ko ka brio ka bamut ba kani ka Mary mentag sngi nda hau jisu ula yap aga ding fna ban da den bo la mi pan aga jing tap kam dai shu ka keme wali sut ho bakla ta kam dai shu ka keme namar kashu dai tang ka atiar ka bo blei shemika ba ujiet ika ga dai brio ba krau ka bo blei le jet ika ban pendap ka plan chau blei bakan la ban pun Yau Jisu na umensi bukhut mdei na Joseph. Bat bakan syupun yu, bat kan syukha yu, kan syupne yu. Hadir nang ta u Jisu uskhot ika kabriyo. Balai khot ika Mary kabriyo. Naman ka Mary ka datang kabriyo. Bat wang hang ne, wang yau Yohanes, pi ka Bible ka habau Jisu lai ila ka keme. Yala ka keme. Bat habau wang yu sunranu ba yang janu ba iet yu wang ko kabriyo ukhot pat ika keme wang ko kabriyo. Balai, syua ka ni ka day keme, hadian mo na mi pat kam day syua ka keme. Udah Blei, udah khonjong Blei. Bandau mi pat naga jing tap mlang syua banang ka keme. Baru seorang ko ka beriau. Hakmi ialau khon, upen kam khon ino. Upen kam khon ino Yohanes. Hadian kata wang hau tau sendran hakmi ialah ka keme. Nadu kata kapal sendran lo syemi ka si yeng jauhi. Tapi pulih bahaya ka ni kamat upen long yo Yohanes baun syimti ya ka Mary. Balai. Namar mau shania yo u namau yang adu atrajo ka dingfna. Fi ka jing it kawalam mi ka jing shania. Ba ka jing shania ka penang bapini o priang iki bakrao. Uklem IT ya ka Mary haki wepat. Uklem ong gitu ka Mary ka nang Magdala ka keme jong Cleophas ka klem ong. Uong penbani yo Yanis. Balai namar shania hau brio ubudang ka jing it ka bashisha yo Blei. Nga jusngo tanat pangan keren ni kata, man mentag sengingan kham keren ni kata hagan ni jing ikai. Fi ka jing in ka be ka jing shapting kata ka dai ka benengkong. Ka baar ka jing in ka walam ka jing shania. Ka penio hangi ya ka jing shania. Nga juong i brio barabon nai shania. Nai shania i brio na marbaki le ne baki nang ne baki pau nam ne baki em la da kadai fi ba pensiania yano wat ia ka jing it na gitu brio kidon jing it shishana em fi u brio u ba it shisha fi la ne ga brio ba it shisha fi kade tanga ta ga brio la ne tau brio ke ban yang bat fi hagi jing ya fi u ba yang hapdeng jing e akmat jo Jesus Christ datang Yohanes nagi khat argot nama kowe ka daw kata ka day belong simple ka besuk ban sengot ho kata ka day bet bau Yohanes udan ka jingin fi ngayo ina ka Bible ba Yohanes ukurane ka jingin lakhat yu apostol jong ka jingin nama de Yohanes ubat haru i ka to ka ma ubat haru i ka ni ka ki gospel Yohanes no balai khat khan riu ko bangia tip ba ki ong ki nong la po perthe baro ki no tho ki ong ba kade ka benta pedeng jong ka gospel bo Blei ura iet kata kata ka perthe kad bulai ti no elo jong khon bula khamar wai bo eu banget ho u nom jat shon reunio ye ka jing em ka ba bam chukot fi da fi pet ba ha Yohanes nda ukuran ukham kren bo ne ka jing em nama pinio i ki brio ki balong kum to ki kwaman kren ni ka to ka jinglong ka bakidan pipule ki shithi ki jong obra lightly utho betang spang ka jing nama ude u apostol ubadap da ka jing ka joble
Udah keren lagi siti ke jong wong lada fi ong ba fi ie yo Blei but fi shon yo para bangai fi long nong shona brio fi dang sa aga jing yap. Ukraine ga jing e shadu shiga label ga ba khamsha jirong wa. Nga jiyo iya ga ne aga Bible ga ba nga pude. Kadai ka way nagi subject ki ba nga snautanat abangan keren. Nga jiyo iya ga Bible ba Blei uklem shania yo brio haki eke e ushania aga jing e. Ban nga keren ni fiya gani ga podcast ba nga nang pule gani nga nang keren ni gani nga yo itan kiki ki bakraw. Fi wat na jirong jong ga ding fna u jisu u IT ga Mary how yanes. Nakataga daw fi ni lo pai gani ga dor balada fi iet fi yang ba utrai hadu ga bakot pim kan ria na ga jeka ga fi yang. Fi bot ba ju try malaga sngi. Fi ni u Blei un sashania afi yeki eki bakraw. Pikin mau u apso Paul thok kom no ga shithi ga jang u sheki karen ga bening kong kala nang ka ba ar la da pin puli na ga Khot ga ba khandai tongan su puli ne u ong Henry kat kumba la tho ke ru ba ga khmat kam shimla yo ba ga skor kam shimla yo ngao kim shimla mi ru ha ga da no ru brio kilong kita ke ba Blei la bu la pa kita ki ba yo fi kata ka nongrim takade ka nongrim kabaga Bible ka ong ki ru ga khmat kam shimi skor kam shimi asngo kim shimla mi ru ga da no brio kilong kita ki ba Blei ula bu la pa ya kita ki ba yo kat no fi yo Blei fi chishane namar yakar secret hi yakibari hi anam pen pau hagi brio ki bom u Blei un pen pau yakabari de tang hagi be but fi yo ine am bagani ga jing tho ka trekam haga jing im ko jong Yanis but day namar bau Yanis u la shania au yakakmen ko bam de tangata da fi pet ba yaga jing tho ko jong Yanis ka wai ka banga yo ka ba da dating yaga ne ga bo aso pol tho baga khamat kam shimyo ka skor kam shimyo asngaw kim shimmi ro ga do no jong no brio kilong ta ki bo Blei ula puri lo pa ban pen pau hagi ta gi be yo kada jak tik how ni Yanis u sunran jong jisu na mar ba u u Blei u ya ka kitab jing pen pau fi ka jing pen pau ka revelation ka tai ka kitab jing pen pau la Khot ka kitab jing pen pau namar ka Bible ka keren ni gini bau Blei u pen pau haki brio ki bau daw men sem yaki eki beri naga jing naga ketien ka jong Blei bat la ai kerteng ya ka kitab jing pen pau bat la tho ka kitab jing pen pau jong Yanis fi la tho kum ta hagani ga Bible ba ya ka kitab jing pen pau la ai nam la tho kum ni ka jing pen pau u Yanis unong batai yo Blei ka tho kum ta ga Bible ka si ka jing pen pau u Yanis fi uyo da ka jing pen pau but pi ka kitab jing pen pau broke away let's say pila pin sngot ho ba ka dei ka bam la shu ban perkat da ka jing mut brio jungi hadu kat no ka kraw ka kitab jing pen pau nadu ka lenong ka bening kong ka Khot ka bening kong hadu ka lenong ka khadu khadu ka dei bet ka revelation ka jing pen pau kapala da khamdan kani ka kitab jing pen pau ngala ngan ong ka Bible kalong incomplete kali ka bam shim lala ban pen kut ika namang inum tip ru shapang ka ka banja hagi nyos nem gi jing jar ba ka banja ga jing sen shar jong to mrat klau
Kaya ke bajah beneng. Kaya ke ban sejah kata ke jing sensyar jong ke jing suk sejar senam. Kaya ke ban jah hadien ba ladep kumnu blen pelait biang yu saitan ba kumnu bakan wan biang ke tes ege brio. Pada dia natakan sawan ke Jerusalem kan sawan ke tu ke jing bishar kut ke jong Blei. Pada sawan ra ye ke beneng ke betamai beli ke Jerusalem ke betamai. Fi da pipet bahaya ke ni ke kitab jing pen pau. Kadai ngamdei ban ong tangga spa andre kadai ke jing pen pau kabala da ngingim dan nia kan ni. La ban ong no. Ngindan mentah ke jaka ke ba na ke ba tam. Rekat nungas ngongu yu Blei. Kat nungadap da ke jing ngongu yu turai. Bangayo mau Blei habau ushania. Bada bau ushania wa ai. Ketaka dia ke mat pedeng jong ke jingkeren jong ya ke jingkot yo anis. Ngaju perkat dia kan ni. Haga Bible. Malah ke por, malah ke sengi. Bala da fi iet shisha yo Blei. Da fi iet shisha yo Jesus Christ. Da fi iet shisha yo ke jing darakat ke jong mense makoy. Fini ditang ke jing iet kabala ban yalam fi shiga jaka ga ba pinlong ki bala ban shania. But nda habau Blei ula shania. O Blei un pen pau ke jing em chow. Ngaju ong yang ni ketien ru manu bejiat hu ye ki confidential ajong lani ki secrets ye ga no belong ke secrets ke belong confidential ke beri ke bapim ko ban tip ini no pinu mit hu wat hakik me kepala da piklem shani aki pinu mit hu agi parlo hanu no pinu hu tang hagi brio ki bapi nama ke jing ke wala me ke jing shani ye ga no ke secrets ye ga no beri pinu mit hu keluar lada piet hu ye secret jo pie ge brio ge bom ye pide bo bie ne ge bo bie tam hare lada piet hu ye secret ge brio ge bo pie kinom pen baklai ka but pinyo iru kandan ke jing dorakat ke jong try ke jing em chofi tinga dangai bagane ge jing kran jong amata ge singi kana ge jing ku go krawi twai bo men sim ko jo Blei un pen pau fi ye ge ne ge banga kran fi uneu brio uneu yanes ngene pet kandiat ye ge jing em jong no brio hinga yo ne bahaba ukuran jepang gishiti gi jaw nga shem ba uneu brio udadan shisha ke jing iet ke shisha yo Blei namar da pipuli aga shiti ke jong yanes ke benengkong kelenang ke ba ar ke Khot ke khatsan ke Khot ke khatsan du khanyo wong piwat iet ye ke perthei limne ti ke ekiru ke ba ta ke perthei la dau no iet ye ke perthei ke ta ke jing iet ku pa kam dan sho na babaro ko ba ta ko perthei ke jing ko abrai ke do jing ko abrai ki kman jing sarong thala sapa ke jing em kam long no pan re ke long na ta ko perthei bat ke ta ko perthei ke ya jano be jing ko abrai jong ka re to bele e go manu Blei uyaisa bom jukot fi da fi puli ke ne jing tho wa pi wat ye ko perthei na ye ko perthei la da fi ye ko perthei ke jing ke jong pa kam dan shu fi tapi singap hai ke tak rukom keren ke jauh ni brio. Kadai ke wei na ki pas ngut nat palat hai ke Bible. Pi ngayo bau ni senran uba shisha. Pi pet ba adien bau Jisu keren yo Petrus agalanang ke bekat do adien ba ule wat iki tu ke duria Tiberias adien bola mipal ule ke kamba. Dewi anes uba pertayo yo Petrus wang ude try plan. Ude anes. Bandau Jisu wan fi uklam krani uyane sukrani Petrus nda ukrani Petrus ukuliga jing balai nama ka jing ka dega badan kam lada pim dan jing pinum la bani ai no Blei unum shane aru fi badene ta kada ukuli Petrus ru laisen ara yo uyane suklam kali
nama utip bau Yohanes sudah be yu troai ukli yo Petras nama ukwa ban tap ye ge jing ke beshisha ke jong Blei ke jing ke jong nu brio but ngayo gane tangini pek kendiat gane nagane ke Bible piu nagane ke gospel ke jong Yohanes kul na ba arpo way la pin pude hadien bu jisu la de kren bu Petras ula IT hu ye ge jing shikuri u ang ge khat ge ba arpo snga da pi pek ba u Petras ukren ke ketien ka ba le labanong no u kwatip nama balai kadan ke jing long ngam ong bulong insecure la ne sngus nganya la de hai kadang ke jing kuatip namar balai Petrus kuatip ya gane shwa bangan puli kuatip mo katte u jisu la IT o Petrus haneng kuatip pat uniu Yohanes ka eule unle ayu yo ne Yohanes namar u Petrus u tip bau jisu u kham e yo Yohanes baru Yohanes u kham e yo trai u Petrus ka jing long pre u kuatip no jisu shapang neu sanran wong kumne tangini puli Petrus tia bau la kertiang ula yo yo to sunran ya bau jisu u bau da puat bula shania ru ga shadam jong u hagata ka babam jamet bat u bula kli ko try ulong u ban sa dino eme fi hangni ga yo shai ka dar bau Yohanes u shang shania ga shadam ga jong try hadu kini ga last part jong ga jing bam ya ga ne ga jing bam met ru u Yohanes udang shangshania aga shadem ko jong tra la ban ong ude badang kham khna ro nagi sunran baro but people yang ne nda bau Petrus u yo bau ne sunran u bot u tra u kulli u Petrus u kulli wong ula yo ta wong ku trai u ne pat kum no Haba pi pusan nega jingli jong Petrus penyo bakadon ga jing kuatip balai kuatip namar yanga ubala len yanga ubala yalami gidi sunran baro ban haiden biang ban shimbiang galieng bania tong dok ha wan wat udang keren ni gejing banda dep uang api gilang berat sai gilang berat udang ai nga gejing shikri tikat no tam le yau ni ubau na kata kata kadang gejing kuatip au Petrus menong ku try unipat ubame yau nepat melekom no wali kirke ngan pen kane Yohanes uklam kli kane kli Petrus namar ha gejing long brio u Petrus utip back bau jisu un ai ga bakrao hone shuabun ki usne u try u jubab u Petrus wang ladangaman baun sa tat ndangawan kapher yume bot mame yanga hang ni finyo gi kai shibon na ne la no fi teng ngi dan ka jing perkhat ye ki wei abang shikri ngi dan ka jing perkhat ba ki wei kin long kum lo ngi kwatip pina puri ne u jisu ang ladangan man bun sa do nawan ka phere me bot me nga gi wei gentien ladangan keren be ne ga jing kai ga bu kraw ngan om be ne gentien balai me kwatip ye ki wei pat balai me kwa korbar ye wei pat larang akwa bun sa larang akwa bun imadu bandawan mangaro kan peru ye me kai ga ban kata me kata ya me ngadan la jong jing khat yu ni ngadan la jong jing khat te balai me kwa ban musli ay jing tip ban men da kwa tip yu ni ngan le yu me bod yang awam subot be yang nga khat me men bod yang nga khlem khat me bangan ni thulo di me yu ni am ni dan la jong jing khat bat nga sngo palat ye ni ga jubab kajong Jesus Christ haduk mentag sngiru shibon ba na kibriyo gi beshakriyo Blei ngi klemla ban kiar na gane
ngi kwatim ngi kren persha ngi bishni ngi long insecure ngi kren ngi kren ben ngi kren persha nga kwa ganong fi balai pim shubut you try balai pi kwatim uji suang balai ma kwatim ladang ale kumno you uru ka per yu me ka khta yu me shubut be nga fi kata ka de jingi kai ga bang kwa ba pinyo I da bi shakri yo Blei skot nat ba pinai kor bare ki jong ki bai kia le kumno kia ong kumno kia keren kumno kia nget kumno kata ka dega problem jongki kata ka dega kajing sngot na kajing kwa jongki ban le pipi dan la jong kajing shikri le be je kata ka pipi dan nai keren persya nai korbaro namar uji sujuba ikten ka ba kata ba ngasa ong pipa kini ki jing khot ki jing dei ki jong uji su bi sunran ka dei ka ba krapala agi ji dei jing shikri play fin de pen yang ni hu ong sa ni kten pej ka badu ka ong komni namar ka tala priang ni jing ong priang ki para bangai bau tau sendan un om yam re jisu shimla ong bau nom yam re la daga man bau sa tan danga wan ka per ayu yame fi teng la misinterpret ya ki jingkran ki jong jisu nadu utu ko por hadu menta u jisu wang la danga man bau sa tan danga wan ka per yame rei haki we pat ki brio pat ba kami ka kten bau Yohanes un junam unum yap adu ke jingwan jong tuai fikadan ke jing penkela ka babakla ka wrong interpretation ki ong ka ba pilet penkela ya ka ka ba Blei klem ong ka de ka ba ma kata adu gini ki sidan ki brio ki ba penkren ye ki we ya ka ba ki klem kren don ki ba ong ba yong itai tan re ki klem ong ujule akom ta ke jing ya lenti la pi de ki bi shakri yo Blei ki klem ong pi ong tengin pan maap ye ka tanau Blei banginum pen ong ya ki wei pa ki brio ki baklem ong pi kini ki para bangai ni ki lesson ran ki ong pleng jisu ong ba uyo ane sunum yap bat kata ka ktin ka priang kaleng ong bible ka bau jisu klem ong fi adu mentaru ka ni ka problem ka bangi kendo aga ni ka jing shikri Blei teng ye ka bangi klem ong ki brio ki pen ong teng imut ye ka wei ki brio ki leda kumwe teng fi ki shim tang ye ki clipping wat na ki jing kren hagi video hagi ni ki YouTube channel lagi sengap igi jingkren ki asngo tang kendiat I jingkren I bakta ya mat yong lane kta ya ka ege bom day klem da mut utu nong kren ban kren ukta tang kendiat ki shemi to bagi pen sapriang keleng bar ka pen spoiler igi jingkren baro we ta dawo de jing kai go bakraw ni pet ka ong kum no na nong go bakhat do ong khat bar sa uni ulong usun ran bo flash pangini ki ru ban ubat ho ini ki ru mengitip baga jing pla jong ukalong kabishisha tenga kwa mga nong fi ken mau ke jing pla ga jong Yohanes kalong kabishisha na mau dan adua try jong ding na shwai ga bangan penkut ini ga jing kran na kwa mga nong fi nagi sunran baro kharan ngut uba imtemen nakibaro uday ne Yohanes dan gi ba ong wi madu khandai posnam kila peniap yu kila shed yu ko peniang kila le lot ke jaj pekerjaan do klem yap la penrengkang pari u ke dal nang apartmas do klem yap bade hang tu bo trai chi sule kendo bade hang tu bo ai ke kitab chen pa fi ula yap kum ki wepa ki para brio baru de sunranu bo Blei ula bu nang yu na mau I ngala banong la dangi I bahayo trai ngin khamai muslim agni pertai pat nginum yap kal bau Blei umpat plan bangin yap kwa ban shubu ingi kum tu agni jing em go bejrong andrei bangin yo ye ke jing pen pau no Blei bangila ban ye thu ye ki long den ye ke ga bau Blei kwa aga jing ya dan ti ke jingi agni ga pertai nganget ke ni ke tien kala ker khui fi men ga sngi kinya leit no ine tuai
ku try ngas ngo eme ba ma ai ngai gani ga jing shai gani ga jing sngo tho na khen kor ken try ye ga jing im ga jong new sun ran chame uyanis wala nga klem kren dot ang nen rai na tiba Blei kini ki banga kren kin kelalong ka jing ka khuya paro i basngam bangin yo iya ka jing khat ka chame baba me khat yangi me teblot yangi try nyai lot chame ga buram kerteng ka jong chi sung tuai amen but amen to bleun kor khui pi ko bleshibot